Mynta ngan thied sha na ne o. Te khublei paralok baroh, te mynta ngi ïa don hangne ka jaka kaba pynngat bha mo hangne ha kper jong mi eit, te ngi ong ba ngin ïa kheit ïa une u japung, u lungsiej ruh mo phi lah ban ong, kiba ong ngi shane te ïa ong japung ïa une, une u kdait barit barit. Te ngin ïa kheit ïa une, ong ban shet ashar mo. Te ho ïa shet ïa shet beit shane man ka por, tang kawei dei kaba sngewsih ba i ba eit jong nga pat ym long re ban bam ïa une namar ba ka dei ka jait ka kur ne sia mo ba sang ban bam ïa une, te sngewsih hei, tang ba to ym leh leh re mo na ka bynta jong kiba bam pat te kwah hei ban pynshet. Te cha ngin ïa kheit noh shuwa ïa une. Peit. Ha ni bu ïa pleng. Hai. Wei shuwa nga la ïoh. So ni ruh ni. Saw tylli. Te mynta ngin la ïa dep kheit nia mo, mynta ngin ïa leit noh sha ïing, ngin ïa khoh sniap aiñ aiñ, da dep nangta ngin ïa shet. Jai. Te mynta ngin ïa sdang noh ban pynkhuid ïa une mo, ong la dep sdang ne khyndiat ma dei, tang bym pat dep lut. Te peit ïa une ban khoh sniap ruh leh beit kumti. Ban suk. Dep. Khoh beit. Te. Kloi. Ïa, la long. Ot beit kumti. Khoh beit sniap. Ïa ngin jrong ba la ïa ot noh. Te mynta une nga la dep sait, te ngan ot rit noh pyllun pyllun ban kum shet ïa une ngan shet ashar, ngan shu shet pat ym dei ba shu thad. Te dei ba ngi thad tyrkhong shuwa kumti ruh da la dep thad tyrkhong kein. Sa pdiam ashar u long hei. Tang ba ngan te ngan shu shet ym lah ap re mo, mynta lei la sdang ka sa ka slap. Thad ruh myntoi re kumne don tu ba nga la ot shatei khyndiat ba ong ban thad. La loi lap noh u slap. Ym lah pynkhing shuh re, pud noh ban te. Te dei pud ba shit sngi bha. Ta te man. Ne hap ot tang tang ïa shi ba jem ba ding i lum, peit ne kumne la trai ruh long ïa. Bret noh. Ot beit tang ïa ti ba ding i jem. Te ngan ot pyndiap shuwa ïa une, te ngin sa ïa kynduh biang pat ha ka por shet mo. Sa ïa peit pat kumno nga shet, ha kano ka rukom nga shet ïa une. Te to, sa ïa kynduh pat. Sa shiphang. Te une mynta ne nga la dep ot, te i ba heh kumne lukuit lukuit te isih. Te ngan pynpra da ne ka klat mynta kumti. Dung kumti. Te mynta hangne ngin ïa sdang noh da ka shet mo. Te peit u masala ruh ym donkam bun ban ai, ngin ai beit tang u ïu hangne. U sohmynkian. Peit hangne nga buh sohmynkian tyrkhong ne, ruh ne u sohmynkian im ba la saw pat. La phi ai tang shi jait ne kine ba ïap ne ba im ruh long hi, tang ba nga hangne don tang khyndiat khyndiat ta ka daw nga ai lang noh hangne, tang ba kam luh shimet. Ruh ne u masala achar. Ne packet de ne masala achar. Modi masala mo. Te tang kumta hi ïa ngin ïa shet noh. Ngan thiah noh shuwa da ka umphniang hangne. Ka umphniang la da don ka best da te ka best saw. Tang ba ha ïing mynta don da ne ka umphniang lieh te. Ngam leh de ngan shet ka shet da ne umphniang lieh. Hap ai kham bun ka umphniang namar ba ka te ka japung da lah bun te mo. Japung ne te pisa phi ong na ka eit sa ïa comment. Te ngan pynmih noh ïa ka ding te. Te da lah kham khluit ka umphniang. Te ngin sa thiap shuwa ne sohmynken. Dep mulu mala te da lah dep ne sohmynken ngin sa thiap pat ïa ka. Te ka japung ka lungsiej. Te mynta ngan shet noh, ngan thiap shuwa ne namar da nga thiap shuwa da sohmynken sbit dep sma lut ka ïing baroh kawei. Te dep ïa soh synri. Te mynta ngan thiap shuwa da ne u lung. Lung. Mynne por kheit nga sngew ba kheit tang khyndiat da ei pat ba la ot ne la i bun. Tang ba da bun katno katno ruh ha ïing ïi te. Tang kat ne la lut hi tang shi taïew ruh ym la ap re la lut. Te mynta ne ngan biar soh ka mluh ruh shimet. Te mynta ne ngan biar noh ïa une u sohmynken. Ai lang noh ne. Te namar une u ïu te u lungsiej noh. Ngi hap shet beit jai ba un lait jingkhong. Hap pynrit beit ïa ka stove baroh khoit. Namar ym lah re ban king shipang shipang ïa masala ngan sa ai sbit da lah jan. De pura. Te. Ngi buh ine jai ne un ih suki. Te une u la jan long mynta. Te ngan biar noh ine u masala achar. Hangne nga ai lai shamoit ne. Te phi lah ban ai katkum ka jingbun jong u jingshet mo. Te sa mynta da hi pat kein ïa masala. Une sa tang kumba 15 minit dang hap buh une la long. Lada phi kwah ban kham itynnad ka rong mo, phi lah ban ai ruh u mirchi powder ruh ban kham saw kham ibang. Te une u jingshet jong nga mynta u la ih, te wan hangne jan peit pynei u la ibang ha. Peit la mih ka umphniang jrong mynta. Te une mynta u la long. Te ka kamram jong nga ruh ka la kut hangne mynta sdang noh sa i ba ïeit la jong ban shet ïa kine peit la pynkhreh lypa hangne ki jhur ki doh ynnin na dep ot ba mut ban shet noh sa kine ki chicken chilli, pork chilli mo. Pork chilli. Pork chilli. Bad pork fried rice. Bad pork fried rice, oh. Te shet. Oh, sa peit pat ha Mon Vlog sini wei. Te ka video kaba mynta sngi ha ka channel jong nga te dei tang ïa une u lungsiej. Lungsiej. Te bam te namar dei tang une te namar ba ïeit la jong ruh ym long ruh ban bam. Nga ruh da don interest bha shuh re. Ne pynshet khnang na mynta ne sha ha ïing. Sha jahei pat. Ïa dei ruh ym bang shuh re. Tang ba mad hei mo ym dei hi re pat ba khang te ym shu khang re bam. Tang ba. Ka mon lei lut. Ka mon lei lut. Te Mo, pynkut hi tang kane ka video. Ka video jong nga ka dei tang kane hi. Khublei shibun ba phi la peit kut haduh ba kut ïa ka video mo. Lada don ki bym pat subscribe ïa u channel ruh sa ïa subscribe, sa ïa like, sa ïa share, sa ïa comment ruh. Tang kumta hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.